La don uwei u briew uba riewspah ha kawei ka shnong. U long u briew ba sniew bha ka jinglong. U long sniew haduh katta katta ba kat uba wan ha phyllaw ïing jong u khlem jingbit, u tied beit na phang wat haduh ban da ïap ruh. Marjan bad ka phyllaw la don ki khynnah ba ïalehkai. Jer katba ka bol ka leit ha phyllaw uta u briew, baroh arngut shipara ki leit ban shim ïa kata ka bol. Hynrei uta u briew u ïohi bad u la shim da ki tiar pynmynsaw bad la pynïap ïa uwei na kita. Hadien lai snem kynthih, une u briew ba sniew u la ïoh kem pang. Ka jingjur ka jingpang ka long haduh katta katta ba hap ban sumar da kawei ka doktor jong ka nongbah. La sumar ïa u da kata ka doktor haduh lai bnai kynthih bad u la khiah na kata ka jingpang. U la sngewnguh ïa kata ka doktor ba u la mut ban ai da shibun ka pisa ïa ka kum ka dak ka jingsngewnguh. Hynrei ka kyntait bad ka ong ha u ba un long u briew ba ïeit bad u bym long uba sarong naduh kane ka sngi. Bad ka la ong ïa u da kine ki ktien kiba pynsah jingkynmaw ïa ka jingim jong u, ba ka ong ba ka dei ma ka kato ka kynthei kaba la lait im na ka kti jong u bad ïa la u para jong ka bapli u la shah pynïap beiñ. Une u briew u ïohsngew ïa kita ki ktien jong ka, u la jaw ki ummat bad u la ong ha ka, balei pham pynïap ïa nga? Namar nga la pynïap ïa u para jong pha, hynrei pynban pha dang ïeit ïa nga bad sumar ïa nga. Ka la ong ba nga la map ïa phi bad U Blei ruh u la map ïa phi. Namar ka ktien jong U Blei ka ong ban ïeit ïa u nongshun. Ka jinghikai kaba ngi ïoh na kane ka jingïathuhkhana ba katno katno ngi ïaid ha ka jingim, lada ngim don ka jingïeit, ka eh ïa ngi ban pynkylla ïa ka sawdong ka sawkun ka jong ngi. Ka eh ïa ngi ban tei ïa ka shnong bad ïa ka jingim long briew man briew. Ha kaba kut ngan ong, to ngin long kiba ïeit bad burom markylliang, lada dei uba khraw, lada dei uba rit, lada dei uba poh, lada uba don burom, ba ka jingïeit ka long kajuh. Khublei shibun. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha ban like, share bad subscribe khnang ba phin ïoh ïa ki video ki ban sa upload nangne shakhmat. Blei un kyrkhu, stay blessed.